Ka Desilda Sangriang ka dei ka khun jong ka Sitina Sangriang bad u Hri Lyngdoh Rngait. Shnong Mawkynjoin bad Langpres Mawkynjoin. Shi hynmen shi para baroh ki don khyndai ngut shynrang bad hynriew ngut kynthei bad lai ngut shynrang. La kha ïa ka Desilda ha ka 13 tarik 4, 1966 ha ka shnong trai ba la kha ka dei ka shnong Khynriew Maharam Syiemship. Hadien kata la ïalam kynriah shnong noh da ki kmie ki kpa ha Mawkynjoin, Nongstoiñ Syiemship. Ka la heh ka la san ha ka jinglong samla ha Mawkynjoin bad ka la ïa poi kha noh bad u Dra Sparli Lyngdoh Rngait. Ka la ïoh ki khun 15 ngut, kynthei 10 ngut, shynrang san ngut. Ki khun ksiew 34 ngut, kynthei 23 ngut, shynrang 11 ngut. Ta ki khun miaw ar ngut, kynthei wei, shynrang wei. Ka Desilda ka ju ïoh ïa ka met ba koit bad khiah bha, ka trei ka ktah, ka khaïi ka pateng ha ïew ha hat. Dei ha ka 6 tarik 9, 2023, ka mih na ïing ban leit peit ïa i khun ksiew ba pang ha Longmali Hospital, Shillong. Bad ha ka 7 tarik 9, 2023, la ïoh jingtip na u paralok ba u la lap ba ka thiah bym tip briew shuh ha surok Mawlai. Bad u la ïarap pynkit noh ha Civil Hospital. Mar shu ïoh ïa kane ka jingtip na ïing mar mar ngi la leit ïakynduh ha Civil Hospital. Bad la bthah ban phah sumar noh ha NEIGRIHMS Hospital, ka jingsumar kaba kham biang. Te la sumar ïa ka ha NEIGRIHMS Hospital bad dei ha ka 11 tarik 9, 2023, por 9 baje janmiet, ka hospital ka la phah jingtip ha ki bahaïing ba ka la kham noh. Ka la ïehnoh shadien ïa u lok, ki khun, ki kti, ki hynmen, ki para. Yn pyndep ïa ka jingtep don burom ha ka 13 tarik 9, 2023 ha lum jingtep Mawkynjoin. To khie leit shapoh ka jingkmen u Kynrad jong phi. Amen. Kane ka